Klik hak Meghalaya Mother Help. Klik hak dashboard, hak bynta sepo jong ke screen. Klik hak drop down arrow, hak bynta halor jong ke screen. Jadi ke bynta ke kot ke kia bapi kwa. Kum kenuksa, pila menjit high risk cases ban peja baro kilong kemi armet ki bedon jing ma hak snong jong pi. Katu kat ne ki number jong ki high risk case kin sapau ba pinjit biang lada pijit anemia ki dak jing thau kin sapau jong ki number jong ki cases. Lada pijit iway ni ki jing thau ki kerteng jong ki long kemi armet ki beduna snam ne anemic kin pau. Jadi iway ni ki kerteng ban tip kamnya sepang jong i. Swipe shalor ban yo yu number phone jong long kemi ba armet ba pindup yo phone ye i. Press how contact number ban call ban yo le ya ka bedon kam.